Khublei phi baroh. Nga kyrteng u Daman Baki Shangpung. Te nga sngewkmen ban bna ha phi ba ngin sa release ïa ka music video jong ngi kaba kyrteng Kuba Ïeit. Te ïa kane ka music video la rwai da nga bad la produce da i Daka R&B Music. Te bad la act da i Vandonbok Kharpati, Melinda Mansong bad i Za. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba peit ïa kane ka music video ba phin share, like and subscribe. Khublei phi baroh, nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa phi paidbah baroh kiba la peit kane ka video. Te ha kane ka janmiet ngi ïakren shaphang kane ka video jong ngi Kuba Ïeit ba kan sa release ha ka 8 tarik u November ha ka por 7 baje janmiet. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah iwei pa iwei ba phin ïa kyrshan ïa kane ka video jong ngi mo. Khnang ba ngin ïa kiew shaphrang. Te tang kita hi, khublei shibun. Hi guys, my name is Mark Andrew Synnah. Te wat la ngam don bynta kane ka jingrwai Kuba Ïeit tang ba nga dei i member na kane ka Loyalty Next. So don't forget to like, share and subscribe. So tang ba wat ïam ruh mo. Kane music video jong ngi. Ki bym pat like bad ki bym pat subscribe. So ba subscribe mynta mo. Mynta, mynta. Subscribe mo guys. So peace out. Ngin sa ïashem pat.